India jong Sorkar ki lightly ki C&RD Block West Castles ki belatip kum ka rambrai Rimuliang pat salang C&RD Block kalapen kemeni ki pai parnong Shnong ki bahaba po take block ban hagini ki singi Sorkar kala stang ban pentre kam shat da ka ba Khot Tender ningkong e pante ya ka main building jong ka Rimuliang C&RD Block Henry ka jing Khot Tender jong Sorkar pante ya ka main building jong ka Rimuliang C&RD Block ka long kat kum ki kot kisla but la yo to nong tho khubo jong mau phar ka long ba ka te ka tender notice ka Sorkar ka khlem kyrteng ya ka Shnong aka ba ante ya te ka block office aka jing shisha hau banai nai wing jong snam araja plai ka Sorkar kala dep one play ya ka temporary block office aka Shnong nonglang but ka dor ba Shnong kala da bairu ya ka jaka namar ka jingbam ka do kyrteng ya ka Shnong but ka jaka location but te ya ka te ka block office kala penartin ki pai ba jong ki sau pho artali Shnong ki bakwa ba ka te ka block office ka day bandan ha ka Shnong nonglang